MeghalayaPost.news. Hadien saw sngi ka jingpynteng ban ïawad ïa ka met jong u samla uba shah rong ha ka Umsaw ha ka wah Khatsanmer ha khappud ka Meghalaya bad Assam, bad mynta ka sngi la lap noh ïa ka met jong u sharum ka wah Umtrew na Byrnihat ba hap sha u pud Assam ka jylla Assam. Kum ban pynkynmaw, une u samla ba la shah rong ha ka Umsaw na Khatsanmer, Assam side, u dei ba la tip kyrteng kum u Rohitas Chowdhury, 27 snem ka rta, bad ba la shah rong ha ka Umsaw naduh ka miet jong ka 27 tarik Nailar 2025, kaba dei hadien ba u la hap kynsan sha ka wah ha ka jingleit shabar, haduh ba ka Umsaw ka la rong ïa u, kaba la shah ktah na ka jingheh palat ka um, kaba la ktah na ka jingshlei um. Kum ba la ïalum jingtip, naduh katei ka miet kaba u la hap sha ka wah, la pynlong ïa ka jingïawad ïa utei u samla, bad kim shym la lap satia, bad dei haduh mynta ka sngi ba la dap saw sngi kynthih ba sa lap ïa ka met jong u sharum ka jingkieng Byrnihat, ba ka um ka la rong ïa ka met jong u. Ïa ka met jong une u samla la lap na katei ka wah, kaba dei na ka jingtrei shitom ka kynhun SDRF ka Assam bad ka kynhun ki pulit Sonapur Police Station, lem bad ka jingdon lang ki nongshong shnong katei ka thaiñ. Ka tyllong khubor ka ïathuh ba hadien ba la lap ïa ka met jong u, la pynlong ïa ka jingtohkit ba la leh katkum ki kyndon jong ka aiñ, bad nangta na ka liang pulit ki la aiti noh ïa ka met jong u sha ki bahaïing hasem na ka bynta ban leh burom khatduh ïa ka met ba dang sah jong u. सब पीछे हो जाइए ना। कैमरा क्या है इसमें? कैमरा से क्या मारेगा फोटो? संदीप जी। MeghalayaPost.news.